Jesus. Banyak kubleshi pun kau tuai, kau melalui kau tuai, halom kalbari kau tuai. Karena jasnya kau tuai, mencela kau tuai, melawan kau tuai, menyiapkan tangan kau tuai. Nasir ya karam kau tuai, nasir kau tuai kedor kepada kau tuai, mensiaspa yang ikut tuai. Oh yang kubleshi pun apa yang kubleshi pun kau tuai. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Jesus. Oh nasisya kau tuai, melayak kita tangan kau tuai. Padahal ketikna kau tuai, meong kau tuai, lapendam, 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 lapendam berkolong. Oh sasisi kau tuai, baik baik. Thank you Lord.
sai gelan nong kebakar sang sai ngang pulis ilang baro kong ne bila long hakoi kapor belayap haka bekenjam sim namar kapop jongpi ba namar ba bila long ki gentle ki baklem ke hukum nrai uplay mentau lawalam ya pi seka jingem bat hau kris amen ublay ulama yangi iki pop jingi paro perlu pendam no perlu pendam no iki jingbo jingtho ka jingbam setenat iki ram ki jongi lembat ki kendon jongka ibate bat wing no sendon yaka dak pasaprek yaka halor kedik kepena amen syayangan pula saya sisi yang dekat jing jong play bila long hakoi kapor ki belayap hakap kenjam siam namar kapop jong pi bat namar ba pilong ki gentle ba klem ke hukum reu play mentau la walam ya pi jaga jingim bat hau kris ublay ulama yangi yaki pop jengi paro la pendam no iki jingbo jingtho ka jingbam sutna iki ram jongi lembat ke jingdon jongka kibate wala weng no senan yaka dak pasaprek yaka lor kedik na amen la siudap ikiram jongi bat jisu la saprek rejeki baro halor kedik na amen ilong gibla lailoi benda ngimdan kam siwan si kiram ki jongi bat kabadan kami ngi kelong man ai mo yo tuai ni ka setting as amen jisu la siete Sulase
Oleh Shibun Apostol, kalau ngejing amin sim ya nga, ado kata-kata ban nga ngamsu isya bolong badai ban yang ni klimat tagajing habang apet eladi rai nga ingu try syam subha jing ayai jong try adon kajim jong ndai tang jonga ti jong ibaro warngi nom la ban le ai ruem klam jing saj bo jong try amen ini ban su tho bai kata tang idon ki por wangi persang daga bor bri jongi bangin besut bangin le hi ndai kanum la ban long ta le blei bo flik jing khang le blei ru ba khang jing khang amen tegene ko por ngila duai ngila pengentang ini ko por try don habdang jungi kene kleman e shawangin le chkami jong try ngakwa bangin lekman ngakwa ban kran kene ko bentang away kadika banyalam lang ingi yagi jimut jumperkhat jungi yagi jingmut dur jungi in mudur agani kleman agani kasngi ila duai naru mne ila ruai yaga bor jong try jisu ke ebu try jisu lale na hagani ka kleman akwa mangin ya shipor tang shipor ini mudur ya kawai tong ini mudur ikani kumno kanja yangi tani kanja ayu lada u jisu shim layap nak benta jungi apostol hau newsnem wasdang jo newsnem Januari ilakren what if bon gi benta ilakren ngahang ni ruan sim tangkat tu kani ngin mla ban kren lut kan jayu lada u jisu shim layap na ta jung gibon gijingja dengan sim tangkat tu kani kiba kham kongsan bagini perkhat kani kasngi teng kajing jungi ngi bun por bun sin ngi kumba ngilek bam sutnyo ya ke bo tra jisu lale kat kumbang long ngi kumbangin ong bangin ngi kalalong lo kumanong ba ngim tip spang tau jisu ke bo lale halong jing jongi ngi kumta ya wat la kataru to kani ka por ngi le bangin pen pai gi jingmo jimperkhat jongi ngin mudur sipor sisa kan long kumno ya ka jing jongi kan jayu yangi ladau jisu shim lawan skene bertai lesiu lawan skene bertai ndrai yap nam tajungi namar pikanau haka kper get samani haba utrai jisu uduai gitu ke jing duai wong kumno ai bakani ka khuri kan lat no nanga kum ubriu ukwa ban lat usung thu ya kata ka bainong ka bakrau ku bau haban siau usung thu kan no ka jing kya jong kata ka bainong ka bau haban siau nak benta ban penim yang apa dia pi kalau ngap kya do kata bat kham tam ka bang asung thu kat kum ka bang puli ka tin jong blai ke ka bau jisu upang not habau duai hallo hapo ka kper ket semeni kalong ka jing pen ya khlat na uk blai uk pa jungo ka jing pen ya khlat amar blai hak ding fna uyang duai hapo udar ding fna duai kumdo eli lama sebak tani kupa belai me eno enga ub jisu ubalong khon baye jong belai kupa kim pat chu ya khlat menuru ndai sisnem asnem ndai one eternity to eternity throughout eternity ka bam jukut kim pat ju ya khlat menuru rei hakani kalimat ki habne khlat barga jing pene khla kolong ga pang hado ta ini kalimat ngin le bengin pet kemo pi kanja yungi lada ujisu shisha shim layap nam ta jongi te kanja ayu ya gajing jongi ini le ban mudur hagan sngi sipor sha bengin le sakami jong trai bangin sung thu shaikrar bangin kan ngam jeliu kata kajing le kajing kenya bau jisu kenya nam ta jonga ban pi kabangin das ngutu adu kata kandang ngam hadu ki clenching kajing ka met ka jongi in le ban yet benya ban explore ya kene ka benta kabaning kong kabang ilaya ruai mineng ilay duai ilaya ngilay ban shiban kabaning kong
kabainong jong kapop. Lada uji su shim layap na kamenta jongi kan ja yu spang kabainong jong kapop. Kaktin jong blay kakren kumno kong ningkong kakren kumno kong. Namar kabainong kapop kalong kajingyap. Ti jong Paul sinong room rilunong khot kaba arfulai kong kumta. Kabainong jong kapop kalong kajingyap. Pada uji su yap na kamenta jongi mga bat mapi ngihap ban kit hi. Ngihap ban siu hi. Ya kabainong jong ki pop ki jongi. Pila ban perkat menta sipor. Pelet jengmut ya ki ai ki bangila le akajim jongi. Hoi kam da dei ki ai ki bangila le akajim jongi ka pelong ingi kinong pop handrai yanga ba dia pi lakha yangi kinong pop. Ladangi kwa ban le nengim kwa ban le pop, ladingi le pop, ladingim le pop, ndai ngi long kinong pop. Ndai bangi le pop ngi salong kinong pop, ndai namar bangi long kinong pop ngi le ki pop. Ngi haban sotu wa kata, bat kata kabainong ban siu ya kani ka pop, kalong ka bakraw, hado kata-kata, bat kalong next to impossible, impossible. Kabang himla bangin siu ya kani kabainong. Ujisu, lada ujisu shim layap na kabenta jongi, ngendang yai sa hakata kajing syate, kajing syakum hakabor jong pop. An syate syakum ingi hakabor jong pop nginum la ngin ksat ciksa haju syaju nginum la na kapop dalili ruem. Namar menghaban siu ya kabainong jongka, bar kabainong jongka de kajing yap, bar kajing yap. Kaktin jomlai ko ong ba Hebrew kendai afwar. Kong kumlo, don kajing map, ya kipop klem kajing penmi Islam, don kam man penmi Islam, haba penmi Islam ubri uyap neem uyap. Kamot klem kajing yap jong try Jisu, don kajing map. Kamot uway ba way ubri ubadan hakani ka sla kendo, unum yo mat ya kajing map dalay ruem. Ngihap ban siu yala ka jong ka bainong jong ka pop ka jongi. Dang la dihi ngihap ban siu. Bat ka sam ka basaw kendai khot ba pra kong gumno. Kong naba ka jing siu spa ya ka man sim jong ki kalong ka ba rem kamdai ka batat ka ba rem hadu kata-kata. Ngimla ban siu. Ibun ki jatniam ki persyang ban siu yala ka jong ka bainong jong ka pop. Kile gumno kile kilai pujat kilet men kius kilom kiba kilom tha ki shong to klam bam klam di klam jan klam nem ki don kiba bom yala di ki dung ki pen men saw ya kambet jong ki dang mot bo blai un is na ya ki ban siu kita ki persyang ban siu ya ka bainong jong ka pop jong ki hanrei kinumla dalilere manoro nginumla pan siu yala ka jong ka bainong jong ka pop kalong ka barem hado kata-kata kabar kajing penyaklat na ublay kumaw mi pimine kadon kajing penyaklat habang ile pop kadon kajing penyaklat Isaya san pukandai khot bar kong kumno hanrei kajing bam hok jong pi kila penyaklat no hapdeng jong pi bat ublay jong pi bat ki pop jong pi kila ka ya ka khmat jong u na pi kat ba snow kadon kajing penyaklat lada ujisu shim lawan syekh ne kepertai ban yap na kamenta jong pi bat jonga ngin don kajing penyaklat kaba nginum la syu da lei ruem banjan soblei lada ngi kwa kan no nuru namar la penyaklat ingi kapop jongi ka penyaklat ingi no blei kamalai kajing penrem kawan hangi Paul utho sinong room lai nong khot bar fulai ka bangi YouTube borobon namar baro kila le pop bat kila du len ai ya ka burom ka jong ublei ngila du ya ka burom ka jong ublei kadon kajing penrem abangim don burom kamot ngidon kajing penrem la penrem ingi Yushu kajing bishar ba kajing pencitom ka ap yang apa dia pi Artesaloni iway khot ba khandai ki ongum no ki ban sha kajing pen sitom kajing pen jot
bom jukut ken nak mat utrai bat na kata ke buram ke bor jong u iban sya ke jing pencitom ke jing penjot bom jukut lada utrai jisu shim la yap nang kapta jonga bat jong pi ngi ngin don bet la sya rem lupa ngi la sya pen rem la da bishar ngi la pen rem ngi mni tang la bishar la ai ngi kata ke verdict we are eternally condemned la pen rem junom ngi berkata kadang ile kat nu iksat kan nu minum la ban la hisen bala rai pen rem kumangalong ni ri India jungi ka Supreme Court kadai ka ba he tam ka kedan ka he tam jong ka ying bishar tada ka Supreme Court kala rai penram ini no pinlet pat sanu mdan syo sawai pat ikalong kumtaru hakata ka ying bishar jong mulai namar ki pop jongi la penram yangi junom banginum la syo bangin yang banlong ki baksan akmat ublay Joshua ikran jipang gajing sius pa bat gajing map Ephesus nyau nunong ko baningkong kat banyaw ko ngumni ha uba ngila yo gajing sius pa dakas nam jong u gajing map ya gajing palat jongi kat bakum gajing kenrei gajing ai jong u klem gajing kenya penyesuk jong trai jisu halor gading pna anum don jing sius pa ne jing map ya ki pop jongi ngin long ki bala penya klat junom no play bala sya penrem ban mat ya ka bainong bam jukut jong ki pop bat jing rengkang ki jongi mudur mo pi kata ka senario mudur mo pi tadau jisu shisha shimlawan singane kepertai lane haka keper ket zamani ladau jisu wang ngam kwa banle ikani kabenta kanja ayu yang ngaba dia pi nginum la benong ki bala sius pa dalele ruem hipop jonga berjong pi nginum yo gijing map dalele ruem junom la bat ngin long ki bala pen ya khlat no blay junom kata gade kabenta siapang kabainong jong kapop ni keren ne kabar amdon jing penim anamdan jing penim dalile meneng la pule nag hebru kendai arpuar ba uwe ubriu na pertai unum yo amat ya kajing map jong kipop lada shim la sai la ne la penmi ya kasnam kamon dan kam mandan kajing yam anamdan jing penim ikam ki apostol saulunong dekat ke bakadar kong bat amdon ke jimpenim hakanu hanu hawai pat naba amdon ka wai pat ka kerteng hapo ka beneng kaba laai hapeneng ki brieu da kaba ladei ba an penim yangi kane ka kerteng jong trai Jesus Christ ladau trai Jesus Christ shim yap namta jong ap jong pi enamdon jing penim dalili ruem hakata ka perthai kaba ujisu shim layap nakabenta jongi kanam don satya kanu ka jingkermen ne ka jingkmi lenti ya ka jingpenim nginum laban kermen nginum laban mudur nginum laban perkat sipang kata ka jingpenim mon nginum tip sipang kata ka jingpenim amdon lat pada kemoi Joshua kebangi jutip berobor Yones laikan riu orang depan jungi ngelap long lendat deka kong gumno to ngine ong lang beranga naba ublay ulait kata-kata ya kepertai kat baula aiti no ya lau kon bala kamarway ba wei ru ubang net hau unum jot shu henrai un yo ka jingem bom jukut ko ki para bangai bait klem ka jingyap jong jisu kan don kanu ka lenti ne kalat yangi bangin yo mat ya kane ka jingkemen jong ka jingpenem bat kajing ai kajong blay bangin pediang ya kata kajing ai jong kajing bom jukut nginum yo
nginum tip sipang kata kajing kemen jong jing penem tandon constantly kajing penrem talalong no ko mutu ukoi di ubadan hapo jail balade brai lupa sasis pa sngi an pasi yeme man kasngi kau utip kisngi jungu unyo kisngi jungu lanu kata kasngi kan wan sya pasi pada yang apa dia pi lalu jisum sim lawan menyap halo kadim fna nam ta jonga bajong pi nam ta ki pop man siu ki pop karam ki pop jonga bajong pi ngirungin nyaw ila kisngi lanu ngin let syata kata ka jing pensitom ko babam jukut kan long ko bakordit hadukat no ka jing em jungi klamu jisu ha ka jing em jungi Yushu kakti nyublek ong ar korin san khat pra sabingin poising dikat khot anam don kajing penyesuk anam don kajing penyesuk tadi ke balai ar korin san nong khot bakhat pra ke ki baro kilong nau blai ubala penyesuk no yangi haladehi dau Jisu Kris bat ubala IT hangi ya kajing pentrei ya kajing penyesuk nginum don kajing penyesuk badu blai klam kajing syayap jong trai Jisu kanum don kano kajing penyesuk yangi badu blai habam don jing penyesuk don ke kajing kenat don kajing ya kajing kenat kajing bitar ngin invite ya ka rat ka jong blai ngi invite lene ngi khot ngau ha ya ka jing bitar ka jong blai habam don ka jing esok don ka jing kanat ka jing bitar ka jong blai ka don halo ka jing em jongi mat kumangiong ngi juong borobor pada setan ulong nong shun jongi ngi dang la male chu blai he la dau blai ulong nong shun jongi ngi let chano pat mudur mo pi kata ka jing em ka bakhlam uji su la dau jisu shim la yap nam ta jonga ba jong pi kan nong kum no nginum don kajing esuk baru belai. Nginum don kajing esuk baru belai. Ngin long kinong shon jong belai junom. Kelam kajing yap mat jing mi pat jong trai Jisu Kris. Nginom la setia ban persang ban wan sajan ublai uba khoj ban uba hok. Nginum la ban let sajan jong belai. Talangi persang kan no ngile kan no ngimla ban let namar dong uba khoj uba hok. Pat ngilong ki bala remno ki pop sirenjan ki bangimla pengin siew yala karom jong ni pop ki bangilale talong kata kajing scenario ka balong susi ado kata very pathetic bagi yang pareng kepada isngausen ado kata kajing long jongi ki briong kajing ide jongi baru belai kan dekut no patkan jalong ke pemla syuk man penbahapat lanoru amla man penbaha syuk lanoru ya kata kajing ede kajongi bu blai bangin long kibala syae no klam kajing suk bat jing kemen kabangila ban yo ha kajing don kajong ha kajing don jong blai don kajing suk jing kemen bat habangim la ban poi sata ngim num don jing suk jing kemen kajing em jongi kan dap kajing Shu kenyum, shu jenjar, shu ibubun ki banja. Lada uji su shisha, shim lawan banyap nam ta jong abjong pi. Kabasaw, nginum yo ya ka jing job halor jing yam. Nginum yo ka jing job halor jing yam. Nginum la dalele banlong ki ba job ya ka jing yam, klem ka jing yap ya pli jong utrai Jisu. Korin baningkong kot ko bakhat san prusan hadu san punyo pin puliang tu an sim tai ko be kamta kabat san pun riu ko ngni te ka sngi jong jing yap kolong ka pop bat ka bor jong ka pop bat ka bor ka pop kolong hukum henrai ka jingu u blai ka jingu u blai u ba a hangi ya ka ne ka jing job thiau da u trai Jisu Kris bo trai jongi how trai Jisu ngidan ka jing job henrai la da Jisu shim la yap nam ta jong ab jong pi ladang yam la banong bu Jisu deu jonga kamot kamno kamot ka jingyap kan dei kata ke ka nong shon ka trem tam yangi ka bangin tieng ngin shap tieng ado kata namar balai ngi song thu bangim dan bor lo jingyam im dan bor lo jingyam ka jingyap
kalong kata kanong syun kabakraw tam nam ta jonga ba jungpi klem ka jingyap ba jimi pat utra jisu ka jingyam kan yai sa kanong syun ka ba ngim la ban job bat ka jingim bom jukon kan long tang ka jing pos niu ngin sumudur ngin supos niu ngin superkat yang ta jing bom jukon wat ka konsep jong jing bom jukon kan la ban wan hangi ka jing perkat spang ka jing bom jukon kadum don hangi kata ka de ka jinglong ka ba khadu ngo kwa ban kren kajing do no ya kajing ai kani kalong ka ba skosi ando kata ta dadangi don kani ka benta klem kajing ai bat jing kenya jong tra jisu mangi baro ngin long kibala sya pendu no khot ya kata kajing ai ka bakan rei bat ka bakar hai ka jong blei ha kaji em jongi an pendu no kajing ai kamot ngile kamnu apa pendu kajing ai apa sang daladi em kamalong ka exam ha ila persang pas mak kadai ngakan mau mensya life fulai metrik life fulai pas mak ladang iyo life po la fail ne la fail lai mak munu ban ai phi mla shu la tho lut ki answer ro la de le lut ka bala ban le mla noi kai ki sos nei lai mak ki ai ngi itu lai mak ipen pas yang apa dia phi kajingai ki jong blai ka jing jong apa jong phi kalau ha ju urkom manga pun phi ngimla ban sia ko pai nong ngopop chirin jan ki pop ki bang ikit ladau jisu shimlayap na menta jong apa jong phi ka jingai jong blai nginim yo mat dalilai ruem in persyang habang ipet iki we giniam isen ai tang ki persyang pat kinum la dalilai ruem we po we bru num la ban siu ya la ka jong bai nong jong pop nomor kalong ka bakraw hadu kata impossible mla ban siu nomor siu ka tang da ka jingyam jingyam hang ni ka kren chpang ka jing penya klat babam jukut no blei uji su la de ma de kata jing penya khlak Efesus arnong dekat ka bapra ko kumni bang justnat ban puli borobor namar daga jingai lapin im yapi daga jinget ken kataru na pihi kalong kajing ai kajong ublei kajing ai kajong ublei lathe karhai hangi tang lamba kajing yap bot kajing kenya jong try jisu halor gading pna kadai kata kajing syam sngop ha kabang ngim syum la ban kamai kabala ban pelat im yang ha bat yapi na kajing yap kabang jam sim bat klam kani kajing ai ngin syuyai ksat bat yayale ban syania tang hala ibor perit batolot jongi perjunom la junom nginum la ban kot dalai ban poi syakata kekerdan jong kajing janai bau bleu labu na kam ta jong ab jong pi nginum la dalai ruem ngin syuyak sat abang yak sat aku tu ka quick san ki ong ma kay gani ka ahor jiksat somalalat changam biang somalalat ngam biang balai namar bang tingi hab le ta ka bor la jong banginum la dalili ruem to kini kesingin kan mau ya ka jingknya ka bakraw jong try bot nong pnim jong Jesus Christ ya ka ka baula le na ka benta jong pi bot jonga halo ka ding pna ban syayap ban siu ya ka bainong jong pop ula siu mu ka bainong ka jong pop jong pi bot jonga bot jong pi ngim dan kaman siu shu ya ka pop ya ka bainong jong pop ula dep siu mu perkani ka jingja kabala ja shisha arajar snemen shwa hagabau jisu kloi ban kie holo ding pna ban sha yak jingyap ka bakraw hodo kata kumangi tip borobor yo kanu jisu sha pat gidan gibenta ki baong ba habang ngakran khendiat ya katuka ya ka crown of thorns mo ka pansingat sha ngi nei pi borobor pansingat sha ilong tang kumi ban kum to nei ing si borobor jing dro jing kiwe ndai haga jing sisa kapan singat sya abau jisu la pendeng yu kamdai kebalong haga dur jong kapan singat kalong kuma kadur jong ka helmet kalong baju kadur jong tupia manu manang man ya thaan bahai itu sushim kanu ka kai ka sya keding sya nang ning ta sushim ban bat ru tiang sushim mulung kumnu kat balong tap penrong dat kedan nyon du dieng idung ndai tang sini kani kau klik bro koi
dung utra Yesu kata kadai ke bang inum le benak keren tanah kini sengi ya ke bau Yesu syak ndai ulale lut nam ta jong aban jong pi ta kani khleman ko mo pi menengin mudur ya kata ka jingim ka ba klem Yesu la ne ka jingim ka bau Yesu sim layam nam ta jongi ndai kata di tang jing mudur ai ngo yu try ba kata kadai tang ka jing mudur ka jongi kata kadai tang ke ka bangi sumudur mentan ndai ka jing sisa kamlong ngomta haleluya kajing sisa kalong bau Yesu layap u Yesu lawan sisa ula kiu lo keding pra ulayap nam ta jonga bajong pi bar ula siwe ka dor ka bar rem hadu kata kata ban penim yang apa dia pi haleluya haleluya to kini ka klimat ngin so tu angin appreciate ngin da so ngo u tra Yesu ikai bola le nam ta jonga bajong pi kani ka singan pen kan ma ngi kam tam ha ngin le bangin sim ka met ka jong trai kani kesingkan penkan mau yang apa dia pi serta utra Yesu hakawai kesi menbangin ang long giba pop ka ketinjung melekong ulayap ya pli nam ta jongi bar ngakuapan ai mensim langi baro kiman sim ya kami ke jong trai lada filap deng utra Yesu wanum ai ba kejing pendram kan kadonut kan pendram ya pi kan kesi sim bet nomor ba ngidang don hakalenti ko may apostol hikay ngidang don hakalenti jingyat ka journey ka jongi ngin hap in kelon ngin ur ngin bakla ngrai compare kata kat ba pidang don ka mensiam menyang menyat kampat per kata nak tadaw ngakwa panong ipi hakani kleman ban ai mensiam langi borok bangin sim na kami jong try nomor ka an ai bor ya pi kan ai pi ka bor kan mai pi ka jing sya jong try Yesu kanu lale nam ta jong pi ba jonga kalong no kumni kalong bit la si ladang i perkat ubapang unong ap mada khamjam kendiat ngan le hospital ula banong kumta marsin yo so jing ut jing tar nang ni le no hospital man yo dawai udut mangan jam no jong ap mada khamjam bi kendiat judan boong kumta judan boong kumta tinga pano piro ni kleman onumong ap mada khambha kendiat pi api nganda kham im hok kendiat pi ngan sim ngan sa sim ya katai pi sim ya katai pin yo bor ban im kajing im ka hok ka khu nyam tau trai amen kadai ka dawai ba kadai ka jing ka lara fidan ka jing pang jing sitom ki do nut jong pi mong pi so si do nut jong pi kadai ka dawai ba kani kan ai bor pi kan ai ya kata ka bor Hebrew khat ar nong khat ka ar kong kumni da ka ba khmi shau Yesu unong pelong bot unong penjanai ya ka jinget jongi haleluya ni khmi shau tra Yesu ni pet shau tra Yesu meneng ka ong pi kata ka jinglong ka jing so sat ne ka jinglong dukha man sim ka jing im klemu Yesu kani kadukot kong dakabak kmi show Yesu nong pelong baru nong penjanai ya ka jinget jong pi uba namar ka jing kemen ya ka balabu akhamat jong ula sya ya ka ding pna uda iben ya ka jing leran bat uda shong ha ka ti kamon ka khet ublei haleluya amen haleluya woo haleluya kalong bas ngotenat hadu kata-kata idon Yesu teh ngidon yu Yesu taha udan yu kun udan ke jingim kaktin yang boleh kong ba adang ngidon yu Yesu lapen kenria engi na ka jingyap syaka jingim na ka jingdum syaka jing syai amen na ka jing do mensim syaka jing yo mensim haleluya kalong ka basno tenat adu kata-kata bangin perkat sisa ba u Yesu sisa kai ka ba Yesu ublain kaktin blengon nado mendang long bertai he was already slain amon kumno kata amdai ba ublai kapor ba hap adam matkem pran lek kumno mentah oh kila hap gini lek kumno kaktin blengon ba eu Yesu la pakat lupa ublai ladan lupa hakaplan kajungu ba hakasingi kaya ka biang kapor ka biang an pa yu kun la khamroi Jesus Christ ban yap pli nam ta jong phi ba jonga
Good news kolong bangim don kam bangin kit ikiram bangin siu karam jong kata ka bainong jong kata ka pop ke jongi. Ngim don kam bangin ngin yap hal pergi pop ke jongi. Kamram ke jong ap jong pi kolong sunget. Sunget hak ibu try Jisu lale. Nget hak ibu try Jisu lale. Ngaku aban kan kendiat sipang ke jenget. Ka jenget kolong kumne keng. Ki setan, ki mensimaman, setan ru unget yau belai, unget yau try Jisu. Atau lapenim yu, Kaya kejing per, kejinget jong pi, wat jong ngapan. Bon ki beriau, ki nong puli, ki scholars, ki historian, ki nget yu Jisu as a historical figure, ki nget bodon tau Jisu, marka wat ka kalendar lo, taai BC and AD, mod syau Kris, wat hadian jong Kris. Laken yak history nakata, ki snem jong history. Henry, balik am syam lapenim ki, kada kolong kani. Lapenim jongi baro, kana ginuksa ka pabyang tam, kakali. Ban nang ni, pindabi nang ni, pinlet siyeng, kidon kikali, fiwan kikali. Atau pinget nyam, bakakali jong pi kalaban pun poi sitay, siyeng jong pi. Baro nginget nyam, nginget. Tenray, kat ban syong bat kakali, sekali lada kakali, mene fiwan, adon kajing tut haka, pala pungcor ka tayar, lani kamdon petrol syo, atau pidang la ban nget, bahkan penpoi pi siyeng. So artatin ani kam nam dap pi petrol se, tapoi tang tailut petrol no, balai pi sutu ya kajing duna jong kakali. Kemudian pimla, pinget, bakal penpoi tang ba, pim syania apat, yang ta. Pim syania apat bagan penpoi pi siyeng. Kajinget yu try Jisu, tan sa tang ha kajinget. Andrai kajing syania, kajongi barot teli, ya kajingim kajonga jong pi, ngi syania lut hau Jisu, kata kadai kajinget kaban penim yang abadi pi. Amen. Ini mensutu bai kata. Karena biang bisa koi nuksa. Isong plane, padu pilot wong. Masusi panong ipi bakan ni ka plane kan sa crash mentah. Inle kamno, andai good news kolong kadang ke parachute hapo ka seat jong pi pila ban pong itu ke parachute. Di dono plane jungi yang hot keng ka parachute kan lakin ban penim nga tamatip ngamnut pi ban sim ke parachute. Ndala crash ka plane pile kamno. Da film sim parachute pinget kin makala tama film sim piam. Ndai lada fi sim ndai tamba fi tip maka parachute kala ban penim yu pi ndai pi sim ya ka pi pong ya karu pi kenti pilat im. Amen. Jisu ulong uta haga jim jong apa jong pi. Haleluya. Haleluya. Tong ini bat scam ya kan ni kajing shisha, o try Jisu ulayap shisha nak benta jong pi bat jonga. Bat lemba kan ni kajing kenya jong u ngidon kajing em bom jukot, bat ngidon kajing yasuk bat ublay. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Hani keliman nginum pen slam syu ngin lenyo sya kami jong try kan ni kasengi hakani keliman. Amen. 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 Kani kalong ka sa happy occasion, kamdai ka si, kamdai ka bangin ya songsi, kamdai ka por ka jing kemen, amen. Trala penim nami pi, trai Jisu layap sisa nem nam tajung pi, kita iwas jerong trala layap sisa nem nam tajung pi, haleluya. Tengah syembang kene kabu bangin pensulur nang pi baro, bangin syem, ya kam met ka jong Kris, pada ka senam jong trai Jisu. Bahkan ai bor yang apa dia pi bangin im kejing im hang ni yang pertai ngidon kam palat ka bor jong blai bangin im kejing im bapun sobhai u klem ka bor jong u nginum la da ka bor jong i dalile ruem ke jing persang jong i boro kinong len ei boro ngidon kam ka bor jong trai tenang takada wa kwa bangi boro ini shim hagani kliman tengok kwa ban shim ngini ka bentang ban kerpat lang pi borong ini yang lang ni ko pol kitu baro kiba kadonut jong pi kam penrem pi ho nganget skam bakanum penrem pi mentang singi shim ya ka ada kajing kemen shim ya ka ada kajing sungu utrai namar ke ibu trai Jisu la le shisha shim ya ka hagani klemat kalbakum kakting jong blai
Koren kemaning kong katway lenong kot kabar fly. Kong kumne. Nabangala pediang na utray ya kabangala IT pateng ru api. Bau Jisu bau utray hakata kamit hakabala deno ya ula shim ya kupu. Padhabau lang la ngu ula kedia. Bot ula ong kani kalong kemet jonga ya kabala penken na kabenta jong pi to le ya kani ya kaban ken mau yang to kani ko ni ban duai man ai ngu yu try nam ta kemet ke jong u kabala luet nam ta jonga jong pi la bom la sho yu balai bo ha ban shim pan siu ta ka bainong jong ka pop ka jonga jong pi ka bangim la ban siu dalai le ruem Henry, uji sudah ladi usiu. Try, kupa, iwan khmat jongwe kani khlemat. Manai ngu, nagamenta ka jingyap. Ka jong khun bai ye jongwe uji su Kristus bomla pha, sengane ka perthai. Kupa ngi ai ngu palat. Ya kai kaplan Chong ka jing pen em ka wame ai yang i ko try. Ki bre ki bala jot no ki bre. Ki bala long condemn. Pan let shadu jok pan yap bom jukut. Haka jing ya klat bat me. Henry haka ni ka ski lemba ka ni ka met. Ka jong Jisu Christ. Ukun ba ye jong me bala luet nam ta jong i bala sha bom sha sempat. Bat da ki jing sha bom sha sempat ki jong me. Wat ye ki met jong i ru la pan khia no haka ni ka ski. Ablay ngi ay ngu yeme nakamenta kani kamet ka jong me kabangin shim benta bangin bam ban me ong ko try utaw ba bam ya kamet jong me bar utaw ba di ya ka snam jong me udon ka jing em ha uhi ban ngi don ngi pla bangi don ya ka jing em jong me ha ka jing em ka jongi ha ka long renyeng ka jongi ngi ay ngu ngi dai ngu palat ya kini ka sngi ka balong ka sngi ka bangi kin mau it ya ka jing sha ka jong me hot me hapan sha ya ka jing yap ka ba ishir kai henrai namar me it palat yang me it palat yang i ba me sha kat ne nakam ta jongi rai ya ingu me ya ka burom baro sheme ka try. Thank you for this, thank you for your body, Lord. Aingu me nakam ta kampet ka jome kabala luwet nam ta jongi ban ayangi ka jing pen yasuk ban ayangi ka jing pen im ban ayangi ka jing im bam jukot ka bam jukot bat me tra Jisu ka burom i ashme aga keteng me Jisu ngdwai amen kene ka pol nga karpari gitu ki ba yu subakin wan sini tu ba yarap lang Perkali Joshua subain. Sama. Hallelujah, yes. Tungin don nak bensim nak jeng duai in aingu you try kat bang idang sam you nu kupu. Perkat ye ke try Jisu le nam ta jonga bajong pi. Tungin li bangin pelet jengmut. Main gi jongi la fokus segai try Jisu le nam ta jonga bajong pi.
Sama. Kumjuru ya kakuri hadin kapapam jamit udaong ani kakuri kalong kejutang batamai dakas nam jonga ya kapala the api katnu sin ru haba pidi ya ka piken mau ya kejingyap ke jonga. Tung liban ay ngu utray. Nang matakas nam kujung u. Walau the nakamanta jonga bancung pi. Hallelujah. Try Jisu. Iwan nakamat jome ke try. Try Jisu i ay ngu ime ke try nam takas nam kujome ke try. Kajing im meong kadan nakas nam. Bat ka jingim ka jong me ai nam ta jonga bat jong ilang paro try. Bago try. Mela yap li. Mela shim ka jaka jonga. La bom la sho la sempat ime bakas nam ka tuat ne me ka try. Meong ka try. Utaw bo bam nakamet. Ka jong me bat badi ka snam ka jong me. Udon ke jingim para kani ke sgi ke try nyai ngo na kamta kani ke jingim kam me ai ngi ke jingim ke bathumai ke jingim kaman em nam ta jong me ke jingim jong ke bor ke jingim kaman pen sno bha ya me ke try habangi di ya kani ke snam ke try pen kan tang no sheme ke try bakan long ka ba ka ka element ke try kaman ai bor ngi ke try bangin em ke jingim ke pen sno bha ya me try jisungi wan khamat jome ke try Shisha ka try bele jong try. Digjing persang brio jungi ka try ngenom la ka try ben em ka jing em pen so bhai me. Anrei ka try bang yo ing ka jing em habang di ka snam jong me yo ka jing em ka jong me ka try ka jing em jong me kanai bor ngi ka try bangin em ka jing em pen so bhai me ka try. Try Jisu. Ni wanak ni ka por. Panai ngu ime nam tang ni ka snam ka jong me ka bamla the na kam ta jongi ka try. But me the e ka try. Daga jing iet yang i ka try. Daga jing iet ka try. But out of compassion and great love for us ka try. Me ai gini ka snam. Ambala sujubor na me ka try. Man sobha me ai ka try. Man sobha ka try. Ya ingo i me try. Nam tangan ni ka snam. Haga katang ni me Jisu ni duwa pan. Amen. Amen. Hallelujah. Ya kendiat Shim kakti jong pi ap ngin saya bam lang bat kat ba fidang shim kakti jong pi pet ya kato ukpu pariga kuri Barkan mau ya ke ba ujisu lale nakamenta mde namta jono nakamta jong pi nakamta jonga pat ko mau ngi pi mene panum up mangin nang kham khuj mangin shim ya kani nrai shim ya kani kaman long kaman pen khuj ya pi yang kaman ai bor yang ba dia pi Bangin im kata ka jing im bapun so bhai umlei. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Jesus paid it all to Him I owe. Sin had left crimson stain, He washes white as snow. Pag-inped yung try Jesus. Pag-inped yung try Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Oh, Rabashala Barabayan, Rabashala. Yes, Lord. Sin had left a crimson stain. He washed it white as snow. Try Jesus ngay ngu ina ka try. Try ngam long ba day ngam long ba bit ka try ble jong try. Ndai ka try me pelong ba bit ba biang nga ka try ble jong try. Try da ka jing la ka jong i ka try da ka bon jong i nginom la try. Da lay ka try mangin siu. Ya ka ta ka try ble jong try. Ka bay nong jong ka pop ka jong i nginom la ban siu ka try. Lay mela siu mo me ka try ka bay nong jong ka pop ka jong a. Ka pop ka jong i mela siu mo me ka try. But go try. Me pelong ingi ki ba kuat me pelong ingi ki ba suk pat ublay ko pa. Ya ngui me ka try. Ya ngui me ka try. Hallelujah. Aku akan kli filayo lut baro nem. Baro filayo lut nem. Sajrong la baro layo lu nem, hang ni layo lu baro nem. Kita sya te ki ba bad gi khulung ru so ba ban li ai. Layo lu baro nem situ, aku apa baro na pelinjungi. Takawai ke jumut Akajo ko po ang inibam, panginadi. Ilayo lu baro. Laisem. Baru ilayo lun.
Yim day ban mes iweiru. Markani kalong kaba hoy kalong ba kentang hadu kata-kata. Bang yim day bangin mes iweiru. At kumaong biang ipi ngaso ko dono jonga balong. Wallang idon kijing yele kijungi. Isyarem teng bun sing ila malong. Ndai wadum ai bakata kan penrem ipi ba pinsim yu pu padia kasna bujong traji suna markan ai bor ipi mentasngi. Tadu mentasngi pinlong ki baklan pinlong ki bas ngongu yak ai bo traji sula le akjem jong pi. Pat kani kumbo jisu wong lemda pi bam yak met ke jonga. Ini pidi yak khuri jonga phim don ka jingim api. Ka jingim ka jong traji su kanwan api mentah. Banai bor api, ban pensat bor api. Ba pinem ke jingim ba pen sobha yu blai. Abangi bishar elade, yit benya elade ru. Kalong badang kam hadu kata-kata, henrai wat syania hajing la jong pi. Wat syania hajing persyang jong pi, pet jing ayai jong trai. Lai po marks pim la shu, lai marks ublay un IP. Hagni khleman takabangi bat. Ya khuri pari ukpu tongli ban ai ngo utrai. Trai blay sai sin biang ko pang ai ngo ime ka trai. Nakamanta ka met ka balaluet namta jongi lang utrai. Walkas nam kawala the alom kalbari nakamanta ban sat iki pop jonga ban pen kho iki pop jonga paro ban ko try kani ka met pakani ka snam kabala play ba kala mi na kam ta jonga ban ai nga ka jing pen khia ban ai nga ka bor ban na ha kani ka si ha banga bam ya ka met ka jong me banga di ka snam ko jong me ka jing em ka jong me kan wan hanga ka jing em ka jong me kan don hanga ban hangilang baro panado kani ka singin em ka jing em ka ba pen snow bhai me ka jing em ka ba ai ka buram tang shame ha kani ka si ka try ya ngo em ka try ba ka try hot ngilong careful ba ka jing em jungi ngit punya ni wat ni den rai ableng em shania ka jing la jungi em shania jing bersang jungi rai ngi shania ha ka jing ai ka jong me ha ka grace ka jong me unmerited favor ka jong me ablay jong a try ba man pen shat bor ngi ka ni ski man em ka jing em ban pen so bhai me na do man ta ka ski hadu ka nado ka ni khlemat ka try ya ngo ime ya ka buram baro shme haga kar thenga jume jisu nga pan kini baro amen to gini abam to gini di bu ak jaka jung pi kin sawan lum dikan makini keneses ani kapor pamanai ngu utrai biang belai ngi kene kalat kene kabui ngi bangi shimlang kum kalong yeng kanu jing sngop tanat bangi shimlang ya kemet ke jong trai pada kasnam ngi di na ka khuri jong trai kene kliman kisha ku mangila puli mene ke jing kerku jong blai kadon apreng jungi kene kapor tada ijui dan kanu ka jing ruai kadon jong pingi ni ruai ka wei jing ruai bangin songo yu blai in aingu yu try jisu na kamta Jesus paid it all to in ruai biang tu jing ruai music team suba bikin wan lang stat suba in da songo shisha in da aingu shisha yu try ba kam desho ka jing mudur ka jongi kam desho ka jing perkhat bet ka jongi lagi ka jing shisha try jisu lawan layap Ulami pat mentah haleluya. Ulami pat ulai ngi kajing job. Haleluya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Jesus blessed Victoria.
bao cái bao Giêsu ông hay cả por cái bao xin cái chuyện khoai utrai bắt chỉ sinh ra ông ngân hôm đi chuเราเนี่ยดื่มไวน์กันนี่เรื่องสิ่งมาขัดดูตัดอันดานี่ครับกันดูเบียงสเตย์บางอันดีเบียงสเตย์บัดพีอะไรบ้ามบางอะไรดีบ้ามนี่ก็เม็ดก็โจทรายดีก็สนามโจทรายบัดตึงินปนเอเราก็จีมก็จึงเงินนมเมสปัดอยากตักเอาไว้ปัดกบ้าอุตรายสิเชียนอุญญาบามยังบัดนี้อุญญาสามลังบัดนี้เสียเสียนยินเอ็มกจีอุปสกุบหายอุตรายมันละกสิงีเอเมนตัวยังเก่งเราบอกว่าโนอัตรายอุบเลยขปาจิมหับเน่งเงด้วยก็จิงไอเอก็จะไม่ก็จิงอีก็จะไม่ก็จิงสลอกก็จะไม่ตรายก็ยังสาบัดนี้มันละก็ปวดแบบกี่เวกี่คนจะไม่ที่ว่าซื้อสปาร์ตกับสนามอุจิสูมันตาบัดจะบอมจุกดอาเมนยินองลังฮาเลลูยาไลซีนเวอร์ไลฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเบลงก์คุยพีเบลงก์คุยพีเอเมน